Kawei ka kali ka Mai Doris Rangsaw, kaba ka mai na Jowai sha Ladrymbai, kaba don ïa u registration number ML04D 8492, ka la jah naduh ka 8 tarik u bnai ba 11 ha ka por kumba 4:30 janmiet. Haba ïakren bad ka trai jong kane ka kali ka mai, ka la ïathuh ba ka ïoh ban ïakren khadduh bad une u nongñiah jong kane ka kali, ka long ha ka sngi U Blei, uba la ïathuh ïa ka ba u don sha ki thaiñ Dawki. Ka kyrteng jong une u nongñiah ïa kane ka kali ka mai ka long u Bah Firstborn Tyngkan, uba na ka shnong Mushrot, uba shong ba sah ha ka dong Pohskur Jowai. Ha ka por ba une u nongñiah ïa kane ka kali ka mai u la mih na Jowai, u phong da ka sopti rongïong, ka patlun rongïong bad u don ruh ka bag. Kumta la kyrpad ïa phi ki paralok kiba ïohi ïa kane ka kali ka Mai Doris ba phin sngewbha ban bat bad ban tip sha ki bor ba dei peit lane phone ha kine ki number 8787484959 lane 9362542681.